Nga hangne u Kynhun Dong. Kane ka dei ka All India Radio Shillong. Ka khubor ha ka ktien Khasi, kan pule da Hrithik Roshan u la kren ka Chopra ha ka ktien Khrish. Kane ka film ka dei shaphang ka jingïaieit. Ka wah Tyrsung bad ka wah Thsynti ka la dap tang da ki jakhlia. Kumta ka sorkar ka la rai ban dih da u Norflox kaba la jur palat ka jingpang khyndiat bad dih shi milor ka umsoh jew. Bam ïa ka pisa paidbah, kynnoh ka liang pyrshah ïa ka sorkar ha ka jingïalang ba la pynlong mynnin taïew ba u Bah Thosding Lyngkhoi u la mareh na Mawkhap sha Tynghor ban leit ïakynduh ïa u malik dieng supply jong u Conrad Sangma, u Chief Minister ka jylla Meghalaya, u la pynpaw ka jingsngewsih halor ka jingshai um kaba jur. Ka film Sholay kaba u Amjad Khan u la pom da ka wait ïa ka kti. Bah Prestone Tynsong u la kyntu jur ïa baroh ki dkhot jong ka party ha ka meeting ba la pynlong ha Nongma ban bam da ka ktung rymbai bad ka lungjew la siat bang bha ka dukan jong Kong Maralinda. Ha ka interview ha ki kmie ki kpa ka la phla ba ka la ïeit hok ïa u Shah Rukh Khan, u dih ka Coca-Cola man ba u la dep ïalehkai gym. Ka Coca-Cola ym tang ba ka pynjah sliang, hynrei ka pynthanda ruh ïa ki jingmut. Khlieh u Bah Ardent Miller Basaiawmoit bad u Prestone Tynsong ka la sdang da ka jingïakynnoh ruh ïa u Prestone ba dih ïa ka beer Kingfisher Blue lai sien ha ka shi sngi. Kane ka beer ym tang ba ka ai jingtngen ïa ka met, hynrei ka lah ruh ban pynkhuid ïa jingbam sap jong ka sorkar ka la pynbitar shibun eh ïa ka Congress. Kumta ka party da kawei ka jingmut ka la rai ban bam doh masi, khamtam ka doh bung, namar ka don shibun ka protein ha ka bad ka ïarap ha kaban tei ïa ka jingïaseng samla Tynghor District ka la rakhe ïa ka Silver Jubilee jong ka ha ki program kiba itynnad. Ka shongkhun bad ïa ka khubor Jubilee la wan samda u King Kong. Kane ka film long u jingthaw uba sniew bad uba isih shibun eh ban leit shabar u Narendra Modi, leit jngoh ïa ka ri Africa. Ha ka jingïakren jong u, u la kyntu jur ïa ki nong Africa ban wan sha Stambar. U la pdeng pynlieh bad phyrnai da u Nirma Powder. U la ber shi kham u Nirma Powder ha ka shiteng borti bad ka spah ngut ki nong Bangladesh ki la ïap jyllop. Ka daw ka long na ka jingbeh jong ka eriong. Hadien ba la pyndait da ka MRF tyre, ki kali ki la ban her stet wut wut ban leit sha ka shnong Mawlang bad ka snier blang ba la shem da ki scientist kaba long kaba lah ban pynbiang ïa ka jingdon khlaiñ ha ka met. U Bah Brel Jarain u pyndonkam ban teh jingshit sim da ka tiew kali ha ka por leit sikar bad ka Kong Agnes Karsing ha ka jingïalang ba la pynlong ha Nongbah Shillong ka la dawa jur ba ka hok lum trai jong ki kynthei dei ban dih tak ha pynlong Bah Khriek. Jaket ba wanrah na Rymphang, jaket jean bad nylon ba bun rong ba lah ban phong da ki kynthei bad Mukul Sangma u bitar tyngeh ïa ka sorkar namar ka jingjur ki kam khei tuh bad drugs ha ka jylla kaba wanrah ïa ka jingshad kmen bad ïa muja ki nong sait wait namar ka jingbang palat ka doh ksew bad ka tungnai ha ka jingkhawai ïathoh shongkurim. Maharaj bad ka Ramakrishna Mission lem bad ki nongbud jong u ki la pynlong ka jingsam dawai ei sha ki paidbah ka shnong Mawkyrsuk ba ki ïoh ïa ka jingpang. Mareh ki nong Umthlong ban leit peit ïa ka jingpyni ïa ka film Kuch Kuch Hota Hai hapoh ka shnong Mawthawkrah. Bad kane ka film ka kren beit ïa ka jingïeit samla jong ka basa dohkha jong i Kong Hani na Ïew Tynghor ka la shlei da ka um katkum ka khubor ba la ïoh lum. Bad ïathuh ba kane ka jingjia ka la sdang da ka jingkyrthlap ki kham kur hadien ba ki la shah pynkyndit. Ka Dil To Pagal Hai. Kane ka jingrwai ka don mynta ha ka thup nambar ar ka shnong Domjarain. Bad la khmih lynti ba kane ka jingrwai lah ban pynkhlem ïa ka sorkar synrop ha Meghalaya. La kren shngaiñ uwei u MLA nalor kata u ong ruh ba u CM um lah shuh ban pynduh ïa. Bah Syrbilin u lah ban pynduh ïa ki jinglong tymmen. Fair and Handsome bad u Godrej Hair Dryer ynda la lieh u sniew khlieh. Myntri Rangbah Duh u la kren kulmar ba ki paidbah ki la kynnoh ba u ai 1 lak tyngka ban thied raja khuini na Umwali bad phin ïoh ei ïa Kong Agnes Ampareen, ha Kong Ampareen Lyngdoh ka la aiti ïa ka kam ba thymmai ha uwei u minister ba un phong da ki micro mini skirt ba la thaiñ da u shñiuh dngiem ba la design da ki designer kum Reverend L T Gabani bad u Reverend K S Lawanya ki la plie ïa u mot Jubilee jong ka jingrakhe ïa ka Jubilee rupa jong ka Jingïaseng Samla Tynghor District. Ki sniang na Assam ki la ïoh ka jingpang ba phylla bad phi lah ban pynkoit da kaba dih da kane ka dawai kaba Ka jingïaknieh shuki ha Parliament ka la sdang hynne ka sngi ha kaba u Prime Minister u la pynrngem ban pynher stet u All Star Kharpynsu ïa ka bike ha Borhat. Ang lyngngoh lut ki 300 tylli ki ksew longwir ban siat ïap da ki bor municipal ha ka por ba ki dih sha step u Bah Walling Syiem da u Betar Porla. Ïa u jingbam u ïarap ban teh poh bad u ïarap ruh ban pyllait ksem bha. Assam ki la leit kynra ha kawei ka ïing ha Mawdiang Snam. Ha ka jingkynra kaba la neh kumba 2 kynta ki la lap ïa Tata Sons. Dei tang kane ka muluk u Bah Shirlang Langrin ki pyndonkam ban die ïa ki sem masi ha Langpih ki la pynmih ïa ka jingsngew ithuh bad pynïoh pang ruh ïa ki nongshong shnong. Kumta ki bor sorkar ki la rai ban phah bom ban traha. U Bah Humlanding Snaitang, u nonghikai uba tbit, u ju pyndonkam da u khulom uba best tam eh, u Silo Max Raita. Une u ïarap ban pynbha pynstet ïa ki dak thoh. Ka Crowborough Hotel kaba don marpyrshah ka Meghalaya Assembly la rai ban pynpra noh namar ka jingud ki MLA ba kim ïoh jaka shuh ban leit toilet da ka style. Ki pyndonkam u Harpic tang ban kham khuid bad phyrnai ba clear clear wat hadien ba la dep. Ki jakoit ha Afghanistan ki la pyni ïa ka sap da kaba kynthih noh shabar um bad mareh kulmar shuwa ban wan u jumai bah. U President jong kane ka ri u ïathuh ba wat ki shri ruh ki la ïaryngkoh kulmar hadien ba ki la dih da ka kiad lieh rangblang kaba lah ban ai ka jingjahthait ka jingjrem jong ka met, ka ai ruh ka jingsyaid bad ka pynshongshit ruh ïa Lionel Messi u pynthikna ïa ka tour program ka jong u hapoh ri India jong ngi. Kaba lai sngi kynthih ban ïakynduh ïa ka khohsyndet, ka beauty parlour ha ka shnong Maw, ha ka shnong Umtap. Lane ka jaka pynbha briew. Wan kloi shynrang ba kynthei. Order ma phi, ngin wan pyndep ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Wanrah sha phi na ka All India Radio Shillong, nga u Pynhundut Tong, khublei shibun.